Kierno nakakam aurea bat nakakam klim. Mawang fi ka pop, ka penbrai fi, ka kular fi. Kan penkeman fi. Ndrai kalong tang sipon, ndrai pek minya puli naka proverbs, kalau nong ka basan, kai ka ba yathu ingi bangi dei banya. Ko khun tu syak skor ya ka jing start jonga, tu pendam ya la ka skor ha ka jing syampang jonga. Bamen yo recap ya ka jing sian, bat baki rem yang sintur jong me kin bat ya ka jing tip. Na baki rem yang sintur ka kentai nong wei ki penjau ya ka ngap, bat ka sintur jong ka kham jam ban ya ka umpnyang. Henrei ka bakut jong ka ketang kat uhur ketang. Ka banep kum ka wat lam ba arliang serti. Ki kejat jong ka ki let hiar sya ka jingyap, ki jingjam jong ka ki bat ya ka jing tep. Kum ta bakham kam syam ya ka lenti bamadan jong ka jingim. Ki lenti jong ka ki bam skem ti kam tip ya kata. Namar kata ti ko khun tu sngap yang abat wat i no ya kiktin ka sintur jonga. Tu kenria ya la kalenti sya jengai naka bat wat lek hajan ka jingkhang ka yin jongka. Yo men ai ya la ka buram ha ki wei pat bat ya la ki snam ha ka badam. Yo ban pendap ya ki nong wei da ka bor jong me bat baki jingtrei minat jong me kinlong ha ka yin jong usok snong. Bat bamen yam ha ka bakut jong me ha ba ya ka do jong me bat ka met jong me labam do no. Bat bamen ong kum no ngala isi ya ka jing hikai bat baka do no jonga kala nyau ben ya ka jing snang. Lam ni ngam sim la kongu ya ki ktin ki nyong hikai jonga. Lam ni pendam ya la ka skor ha kita ki bla hikai nga ngala long ha lajan ha ka jing sniu baro ha pedang upat bat ka jing seng. Kublai shibun.